megalayapost.news. Kiartli ki dorbashnong bakan thobi ka dorbashnong nong dingan bat ka dorbashnong nong mahir menta ka singi lepan pa yo jingsong kya ka bajur balaban pesangi no ya ka project jong ka stage 3 ka MECL ha ka te ka than ka bade hadian ka jingdon jong ka wei ka kanhun seng ki balawan banjurip level license da ka bombat show om tangi nong trai bar jola bar ki lakta aktiru wadi ki khasi batrai ha ka te ka project kumbalapan pa do ki te ki snong bar ki nong trai khasi batrai ha ka te ka project long badang shan na don ki kanhun seng balang ki balawan banjurip ya ki level license ya ki bar jola ki batrai ha ka te ka project bar ka basong si kalong bahag jaka bakin kuran dak lenti la ni yat ker kum kelenti kila bom la show open ban ni kinong trai bar jula barwadi ki khasiru ki batre bela hadu bakila ha ban khangi ka te ka project bagi nong trai bar jula kila phet no na ka te ka jaka habai kuran manta ka sngi bat kinong lam snong ka dorbar snong nong dingan bat ka dorbar snong nong mahir rengkat ki te ki nong trai bela kila ong bagani ka jingle ki sang bhalang kala pendu nong ye ki namar ka company ka ba pentrai ye ki te ki project manta kala sangi bantrai barbon ki khasi ki batre ha ka te ka project hadu manta kila do ye ka tulop na ka daw ba ki he company ki ba pentrai ye ka te ka project kila pen no shalashnong tang nakadaw ko jingwan kisang bhalang kibla shubom shusho na phang klam da yakron nekli perthau nakaliang rong ba snong nong dinggan u ba dip phathau ba skuturi kisnong nong mahir u ba je thank you kilong ba kim persha ek jingwan kisang bhalang ban khunrai kile bo license pala da kiwan ru kile ban wan da klenti da ba pantip saka bor snong bar kumba kalong menta da jingle jongki kalakta ek khasi ki bayo bala ha ka project baru ka project kala ha ban khang no ha ka ba jingta boarding kan kta om tang ye ka te ka than bat kan kta ek jula hi bro koi kila ongru bakim kershani ki barjulam banwan turei ladakim don ki kot kislam bala kisang bhalang ki kholang ikasnong ladalap ikinu ki bomdon kot don salam deban be no yaki barban shwan le dakabor kani kakta juru ki traishnong ki bayo bala hakati ka project baru ikasnong hiboro koi babun kila yo jumtoy na kajing don jonggane ka project nuduk stangi nuduk long ba nuduk ka atnu terik ni bladap te ni sulong sukundit ni peranong terai kiwan ki kunhun sebelang tingdi bonan nang no siwan show on that di peran trejengi nenta dengan sukundit suyu ba siwan huri ram tu dah hadin ba kata long gi nang trengi ro muni kan tala sistem tam la nek ni ka project betreh ni ba kuan treh ni te tala si tayo tam siapa sangat te halon sangat ni nak rapat nak liang jang hibru sarkar jang MCL bagi simkhia ban pentreh no hani kita yo mentai bar ka banyong ngi ro ni bnai bladep ni sakut munoben se munoben ayengi tingi ni trim ta stiu tam ta si songkai itu sia itu te kat balak hi bi pengkloi no ini kam bi ben yesuk ehun no ben bet no jeng bentoi jeng gi arsnong ngai bro we ka distrik dari distrik bagi jelahi don lang kasiro don lang kasi we arut ba sa tan tu di lan tak lan no kajingja te kadai ba kiwan ki kunhun seng bhalang mangitep dikasang eda kiwan khang te dak khang kumne tingi jenjar na bakalia kasnaw jingi atas ne mi im jenjar ngimdan balai dan sngi kini ki kena samla snong jungi ki rangba kita meru bar khaj ma ya kami jam talang bangwan di project ki yo ki balai im sngi don ki ilai ki yo ai arpole ko jarah kachi banai ka dong lam toy plus ketam de dang kata ki badan ying don siam do ki ban ai wai ki bam don ying ki le yo ban snabi extend ni ki pan ha ying ki badan kali ki yo ban ai wai kali lai po sopo ja si banai kono ki le em bam ki bandok ki basok ki bon kum ine iba le te iba pang di kisnam bal syutya hostel di kisnam dan ngarap dan bak badan project ka semua ya ka semua jeng iba pli yo mbusak hon yo ban cia hostel da kata pisah jeng ai wai ki mo entah deh ka jeng mentoy kebun na bentawan project ni bosang dukan hang na bertawan ni project kibriu kiyak kiyang kilek kiwan kamut kibadi jhol kibadi rishon ma kir ki mantoy ni di dukan cari mantoy le mak sosi pada kawai na kaliang jonga pada benta jonga bo sosi kolong kata badiang nak dukan jonga bikiwan kata ki hadukan jonga kain ngam strat kaynya ketoma yang tai pion syak kot wan syak selawan ngiru ngidar rangkat berki benle ya kata ngiri di solong kami ni kloi bani rab balik ya babha umdai bay sya ina ro nimpa bani sya ina ro rangi hapai ya kloi kapar na banta kathem ri boy jungi te habai pisyak pat slasyang ubadan teh yang matre mar kakam hne kidan ti kam bagi la ban tri khasi trai hale ubom la khasi ngimbung si hap liang amun trai dekham te na banta kata kakot kesla uto bo syusya dukan jonga le te ubiang kakot kesla dei bom biang mo te
ni ha perkhat ken pe yus tho bakla bang pi sha you know dei ma ni ha perkhat nam ta kalau ngi ki de ki long kemi ni dan ki jang le jang ki khon ki ti bun ki khon ki ti jang im ta bam biang kam biang jam hne po jila me gla jang ma bang se ki hab le pule shabar ki hab le wat kam shabar chha kha te lang ba kene ka khubor hadin ki na bana usak put em us chim put de janjar mo na janjar mangi ki ba shane am kwan kun bung tit tang itak besbon yang ha ka karteng jong ka dorbas nong mahir ti nakaliang jongi kinoi lam sinong hoi idon ka jing ipan pau ka jing sokya ha ka ba ka project ka ba yat hani po put usam jongi menta kelas sange no sipor hoi ngis kutu benkong ngis ngodon bok ha ba kawan ba khamtam menta ka perthei ka ba kerdu kam kerdu jam ti ki kun samla jongi kilayo bantrei hang tu menta da kisnem ti menta ka ja kensan kumne bensha sange ti ngir ngidon kata ka jing sngo lengok ken balai ka sange bat manopat ban ai lane ban sim jikit kli halor kata ka benta ka ba maki kila trei la katu snam menta sa kan tangkado ne ka ban sakut mano ban siwi ki kata ka bainong baini ki mano ban ai kam me jam ki shano kin lit bela kata ki sngi mom bakilayo ti ngipan pau hi ka jing sundiaw halor ka de ka benta nomor ba kala sha man sange kumta ting yawan hang ne khmaru ban panpam ta ban persha ane ban kersha ni no herei yawan ha ka jing sungkhya ka mensem ha ka baki khun samla jungi kila sange no ya ka kam ka jam ka jungi bale se don ki daw hang ne hang tai ki basha pan sange rei ngim da tip than rei ka don ka ne ka tai mau bat sange ring shu ye khawat aware shabaro ki seng balang jong kari ka sijentia ale se gi newan ngine trei rengkat khnang bang ngin teilang ya ka imlang kasalang ang idon hakan ke por ki artli ki dorbar shnong dorbar shnong dong dengan bat kan dorbar shnong dong mahir nakaliang ki artli ki dorbar shnong ipen pau ka ting sngo khia ban ipen pau ru ka ting sngo si halor ki ting chia hapo jong kini ki artli ki dorbar shnong mangan sia thu ipi bah kini ki artli ki dorbar shnong kadon ka cakapen mi boarding ka bagi khot ka state 3 mentakan ke project kala ya chat chat hari hagi ni ki sngi haki ni hindiat sngi kala don kajing jia ka bom sngo tanat hakaba nakaliang tong kasnong idap kajing sngo khia ba nama kajing don jong ki khnhon traimon sngo bha ki ba wan chan kasnong na banta wakin check ya ki kot kisla ka be dei bat ki barjela ki bon trai chan chakan kasnong de kala don kajing jia ka bom sngo tanat bat kala don ru kajing sange kan ka project pi in supai kendiat kacing sange jangan ke project kadai nomor ba kacing thut palat ngila ban ong ba kat kum chi thu jong ki nong trei hang ne ki badai ki jat ben ri phasi bat karu ki bala yo kam hakan ke project kalong palat ya ka sispa ngut nomor ba kacing sange menta ka yu kala kata ya ka ayu pi kacing don jangan ke project hang ne menta kam ka ya chesat kan kam dei kacing mentoi jong ki riu simet kane ke project kam dei bak ai ching muntoi ki riu simet hende ke ai ching muntoi ya baro ki pat nong jong snong ki badon ha kane ka khamtam ha them ri bhoi bat khamtam ha ka chela me khlaya hi la da kane ke project kan sange kan sadei ke ching du nong ba khrau ya khamtam ya ka ri bhoi bat khamtam ya ka jela ka jongi kan sadon ka ching kerdu boarding ka ba shirkhai la da kadon ka ching kerdu boarding ka ba shirkhai insa jenjar mano insa jenjar mangi upat ba khamtam yang kathem rim hoi pi hapo rim hoi ngidon hadu south league powerhouse state 1 state 2 state 3 state 4 bat kaching pen mui boarding ka dei na po rim hoi endai ke ka bachia ka long ba hapo rim hoi ka boarding im juyo ka babiang dan nakata ka daw nila ya keren ber ki he jong ka MCL ba da dep kan ka project kan sa ai kaching trekam ka babiang nakabanta ka them rim hoi tang ya ka snong ka jongi but pi in the lip like apo family boy don way ru uban ya khi adu kinung mi khmat adu ki hele ka bangin hap ban tray borba kadai nakaliang jungi ki dorbar snong pi nakaliang jungi ka snong du ngikir pat da ka bas ngorit ba da ka bas ngokhia ya ki kan hon seng bhalang ba pher jong ka ri go ba i ke jongi aba pi wan apo uput usam jong ka snong ba ka don kan ka project da ka bas ngorit ba da ka cingkir pat rit wan ya kan du shwa ikinong ilam snong bat ngiru ngitrei na kam ka bit ka biang ka ri ka ba i ka jongi banyada ya ka ting ka thep ki bender ka ri ka ba i ka jongi tela wan ngin yalam ngin i
kino ki bombiang kot biang slah kita kira dei ban penbiang na kin hab ban mi no na kan ka kam hi lada kat kum kajing ya thu chung kini kat kum kajing ujor chung kini ki paradok prasnam kajungi keladon ru kajing takti ya kini ki paradok prasnam chung ki batrai hang nek project ki ki bak ki non tribal ru ki babiang kokot kislah ru kala kila syak takti na kata kadau ni kador basnong ko mangidon hang nengi suthu kham ha bahabawan wan kendu iki nong lam snong kamdon ching bagiru inlet nang mendaban pet benia namar beli hakapor bakan ke project shua bakan sedang nakaliang chong ka MSL ka wan kendu ingi ka dorbar snong bangkan wan ka project yang ngiru nakaliang ka dorbar snong ngila kali kan ke project mano ban tray ka ai kicing bentoy lada kan ke project kawan ka baki officer ki engineers pa fair chong ka MSL kan ke project wan tray da ki company ki banabar namar beli company you try muluk chungi kimpat la ban tray kan ka kam dan nak kata kadaw gi pediang ban yung wan hasyo bakin wan dung na ong ya ka power department lang baka snat rekam MCN le ong ba pinhab ban penbiang ni kikot kisla nadu ka police verification nadu ki Aadhaar card nadu ki lever license bat kum ta ter dan nak liang chung ka office ru kat bala kalale henry hakini kisi ka dia kumne nang baka kam kan ya baik namar beli yu kum banga ban biang sa sisin kini ki kena samla ki kena khasi jongi hi ka sarkar ka kamba ngila ai kam ai cham kena samla jongi hi hang ne kim nang ka jingwan jong ne company kala ai ki jing kerku ya ki nong song snong ki jongi nadu ki driver kali nadu ki dukan nadu ki yeng nadu ki tray hi kini kena samla jongi ki dang dai tang ki on skill iwan hang ne ki yo ching hikai na company menta kala da pong yang habo snong ba ala de pen project yakin de ki brio in nyalam siki way pat ki state na kamtaban pentebit hakaban tray ka power house kumar yu kena kasi chung nang menta ki tray hang ne tang kumba system ila nang ban fitter ki de ki fitter ki welder bat ki la pet ki kam ki mechanic ki electrician bat kum ta ter lada kan ka project kan yai long kumne bat kan yai sange kumne to tip bahaka way kasngi ka jala jungi kan samat ka ching boarding ka baduna namar yu ka state 1 state 2 stage 3 stage 4 kala day na kacing sensar trong ka Assam menta kitiar kila rimlot beli yu bang sa koduk boarding beli yu pan isaong baka sorka kan haban simram ngin sa kiu ki belai na mar beli yu kasus ko ba mi lang ne kamlong shu dan nakaliang trong ka central government nakaliang trong ka state government kala sim kilat kinti kumno bangin penbhano ya kan ka power house ka badon hangane ka sinong gojongi hila da sange kan ka project kad tingdon trong ka dam dong mahir ka bikiong kala ai susu kacing kerkui ngi kinong song snong kacing kring susu yakin ni tores ki bawan sa na kasnong gojongi handai la ka ka thli kumtei uei tores uban wan kinong song snong mentala du kinong kingling na du kidukan na du ki yu kila susa kumto dan nakaliang tong kasnong ru ngi kerpat ba ni ai chingmut ya ka sarkar ba kadai ban lei ya kan ni ru nakaliang tong kasnong in dawa na ka sarkar bat harengkat bat kinong yalam seng halang snai ki an gi ban yada ya kacing wanrung ki beriu ki panabar snai ki jaka ki institute na kabantaban ai training haba ki kena khasi jongi ki kena ki paradok prasnam jongi ki nyok ki hikai khenang ba ki mender ki nom yok rung ban tri ki kam but penbha ya ka labor department penklan ya ka labor department khenang ba ki barcela ki nom yok wan shuwan rung da basuk beli yu ki seng halang ai kublai ki seng halang ba na ka por ki cumi namar ki don ru ki barcela ki bawan keni ya ka cakap kamai cakap kapok ke jongi hendai ki daw ki ba ibang nakalang tong kasnong ai jingmut ba penklan nya ketika inflation check kit ka badon hangte hapo berni maliu kate ka bala pelut ki phokulo ladai ban weng no ban pencot no namar beliu kam idon jingmut lengi ai jingmut yo sarkar penbhai kate dalade penbhai kate check bin pa bin thik pa thik ba ka hamtam ya ka iyu ka labor department kan syong kan dapit binia iyu kenang bagi seng halang ru ki ba train nak do yap do im nak bentaban yada ya kan ka ri ke jongi khamtam ki dorbar snong ki ba tudon bentah hagi khep ki ba action jo ka jaj ben rew namar beli yu ki sin bala khlem ko dorbar snong kamut ka jaj ben rew ru kala khlem nak kata kadaw kum ka dak kacing so iyu ikwa ba nakaliang jong ka snong ba ai kai kakti kamon ketika dia ngek sarkar lang bakan ka project ba nadu na syahi kadai ban trekam no kenang begini kinong song snong cungi kin yo kam picam kenang ba ka cing penmi boarding hakini kin benai ki banwan kanong ko pahu ada pahu ka caka penmi boarding
ban yo nong mangi ki trai snong yo nong mangi ka them ri boy but kan sakan tiu ya ka yo ka kot ya ka revenue yung ka sarkar sila tang na ini i sing pensai Megalayapost.news.